artli ki wa bakong san bat bala slem ha jong ki snong nong ston kata ka wa nan ba bat ka wa nan den benta kala stang pen jabo la saki kat kum kani ko video bla yo ban ring da ka merilu channel wala bun sin ki bo bahalo la ni ki nong yalam snong ki la cuma ha ban brat jabo kum ki plastik bilo plastik hogis klung bla dep pen penun kam bat ki we hapo jong kini bro artli ki wa henry kala long pen ban ki we ni ki jaka the nyut jong ki riu sim kabu bat ki breu ki bom purom nya ka mei mariang wat la kini ki wa bun sin ki la ju ai ki jing shakri ki ba pura ha ki ba bun ki liang bat wat ha ka sat ki kling la ne ha ka sum ka sat na ka bentau pat ba no shong snong jong ka ne ka than kham tam je ki breu ki ba sa harut jong kini ki artli ki wa